Ka FKGGP sengkmi rengkat ke jengi trelang bat ke FKGGP tersat circle. Kila le ka kamnong Samaria baba ya ka wi ka long yeng baduk jong ka himaleng yong da ka ba penshna ya ka yeng sa ka ba paka ya ka ni ka long yeng bakan ri na uslap upria bat na ka leer na lor ki ki bor jong ka mariang. Kani ke yang balapan sna dak FKJGP kedai ke jong ikong tia ding do bad uba preson jerwa kabade ke snong lengdo pan blang bad kani ke yang ke bapaka la play bad IT do presiden jong ke FKJGP uba Welbert Rani ha ke jing don lang general secretary uba Dondi Si Kongset kinong elam ke FKJGP tersat circle kinong elam snong bad kinong song snong kathan haba jing kran shwa ban play kani ke yang uba Welbert Rani ulapan pau sekolong yang jong ikong tia Ibadan arngut ki khon bakin pediang sobhai kani ka yeng bal IT de kaseng namar bagani ka de jing ai na do komensim ule thoru bakani kam de kasien ka banengkong bakaseng kala penchna yeng ha ka than lengyong nrai ha kasnam arjar ka nyo kaseng kala yo ban penchna ka yeng na ka benta i mei et krem jaba ibala mat jing e na ka jing plu ka yeng ule pen pau ka jing sohun bakum kaseng kala la ban ai ka jing rap ki long yeng ka badok na kaliang kasnong kal ai khublei bat penpau ke jing sngong ho ek FKJGP ke bala yoi ke jing e jong ne kalong yeng ukpa jong ne yeng ba presan jerwa uba shuem ha ka kambela ula penpau ke jing sngong ho ek seng FKJGP ka bala pen yo ek ne ke yeng yaki bakin re tengan bat penpau dan kentien sho ban ai ke jing sngong ho jong u ya ke ai ke bala le ne ke benta kalong yeng jong u ngan persang ban penker dau mo blok hai bori bori di jonga Bangla shime karai tu sngi kum nai lamba he do jong seng ngalong iki to bona ikatin ngin penchna penker ga yin banga sutu bagadon ga jinglut kandon ga jinglut mah basna ya ga yin dan dai ngong tong ini pelang kunai mah ngan persang ika di bori bala ban sei ga bisa dengan pelut na ga benta ga jingshna gini ga yin bat ngilai sedang banga klembu ga jingi akmar ngong tokin sawan ni ngin persang ikat bala ban ngilai trai ngala pentip yus ka tri jengi iba Dondi Kongset lengkat bagi sentralitas kebetulan ni nilai ong tong ini persang kat bala ban ya sei ye bisa kat bangi don bangin ai ka tersat skill bukan sna ban pendep ye yin ban la sutuna sibun menta kala yeng ni yin la si wala kalong jing ai gebret ka yin ka berit henrai manong ipi ko mo mene di ka mensim ka ba kumlo ka mensim ngidon bangin nyarap lem ye bedon ka jing jenjang